Arngut ki kenthei ki baja na gofling Khynnah bat kawe na penthorba kilapoi shashnong tompreng ka badan hawes Karbi Aglong ki pulit ka is khase hills kilalap ya ki na ka yeng ki bahaying jongki. Katkum na ki pulit kilayo ya ka jing ujor artali na pas ya bit house haka khatlai tarik jamang ahraja aphaulai ba kawe ka Khynnah ba khatlai snam na gofling Khynnah bat kawe ka ba khat san snam na penthorba kilaja. Ki pulit ka sada police station kila penlong ya ka jing toket bat ha ka jing toket lalap ba kini ki de shiparolok bat ki pulit kila pha jing tip shakaleng kari banwat ya kini ki Khynnah. Handai ka missing das ka is khase hills ke bayalam da usanjit pande bat USI tupun marak kila shim khia banwat ya kini bat menta kila lap ya ki na kate ga jaka bat ka jing toket kadang yat ba bale kite ki Khynnah ki phet sha kate ga jaka.